Ini pertalang ringkat pengi kita dalam hari kapor kabamata. Hapra, hapra, hapra. Kublai Shimon, kublai Syadru. Kamla klemda penpau ye kejing semua kau krau ye blai. Ogla dan ringkat haga jingat linti kejingi. Ogla turku sikadai yengi. Haga yat keyeng. Lalu kemariang kakot kekhia kejengi. But ula daw la kerni nagi jima ki jim saw ki babon ni sotna banwan mane shembyang bat phi ki patba nawarni kwa bagata ka jingre ki jingi bat phi ki patba kanumlong tang shisen sansnem shwa ka election nrei bakane biteng kane tulun nagoi ka por shagoi ka por ni preng sno bhai phi ki bala ban poi shagane ka jingalang kabangela khot lesi kabangengit bagar kompentip kajingi kam dolong ka babian khanaru kata kata ni pamap namar ka jingling kot juga por ni haban pinstek ye kene ka program let ai khublai kajingi shi district namani don ka jingtmu balada ka por ka sha ngin rung shi constituency tang ban ai khublai nrei banang pinskemru ye ki jimut ki jimperkhat jong ki patba nong kershan ki ba ede ki jongi hot kaladan ke jing kren ben ya ka voice of the people party habang ipin kre ya ka election ban habang election ki patba ban pinshan ban nagaleng ke jingi kum ki nongelam habang elect keleng bat habang one kamtam hagare ka constituency mairang constituency ni jio snow ye ke jing kren jing kita ki party ki ba he ki party ki ba sinshar ke jilla ka ji bayin se pikai kat nu to pra ula ban yo bot hamairang ngai ke ba ngaswa ban ye tho e phi ke ka por kalong ka ba snotnat bo pat ba jong ka mairang constituency ula ai ye ke juba ka ba shai ngai yo Nilayo ya ke jingkashan ke bakrai. Nilayo hadu katnriu hajar kandai spa prapuai bot na kane ke constituency. Barabangi kenlang ki bot baro ki ba persya ini kentup yu nota ngidang job mangi safra bot. Ko ki patba kalong de snotna ngimdan MDC ngimdan MLA kane ke constituency. Nrei kasur bat ka bor ka jong patba kalapan pau bau patba ulang halor jong ki baro nyemla ban kam try bat nyemla ban kembi yiki patba hagi ni sni ke pemerintah ni snutnat baga mau tharashan ka ai ke jingrshan ka kam kran shishu mau tharashan ngeliyo ka bot hadu arbusan ajar sanspa khandai busan Baraba kenlang yang baru kita yang bersyaingi Nyata maduk perajar nyospa nyopusau Tikai ke mga danban ong alini ka por ka pemerintah Ko ginong song jong kamairang constituency ba ite Buk mapi sakatong Bahaka MDC Bahaka MLA Kabanwan nginyabe ya ka namtam jong ka mautharasyan Bangingi daiban palat ya ka pras hajar Lada kenlang ikibut baro ban peni ya gajing start kajong ki patba nong song jong kamairang constituency ngate bahaka MDC election ngandong jing Arden kamdai bingi kop ndingi layo snow ya ka sur ka penpau nagadiang bat kamon kidan sibun ki bala kwa bat ki bala dak rai ban kershan yangi nagamta ka MDC ban nagamta ka MLA Nrei kiong jet bagadai ke MP yang menta to alat ngin kershan swa ya ke seng ka bangin ya klat lok no tang sudep ke MP election ka ba penpau bau snem haga snem ka bangin ya kon ya ke MDC bat ke MLA ngim don jing Arden bangin ya ban kek yo so jong ka jingjob don buram ka jong the voice of the people party kala penlong yikini ki seng pertai Kiban hab banile persya ini bakila king tenge ki janor ki jong ki gini ki singi ki bamenta kila king ke janor ki jong ki kila stang ban kren klumar hag election MP
niui bagawai ni giseng gi bakam kren klumar bat persya ini dai keseng NPP bat kinongelam jong keseng NPP ngiem kami osno kot ya kes kinongelam jong keseng kongres bakin da kren palat ya ka VPP hagan election MP hendrai menta ngai bakaseng kongres ru kelas dang meni join koros lang bat keseng NPP ban kren persya ya ga BPP ban sedang ban pensrutu bakala nadu menta yiki paipa khnang buniu paipa nong tersyan jong the voice of the people party on sedang ban Arden kai ke penlengo inga kalong balai begitu gi nongelam gi berangba jong keseng kongres kia join koros lang bani top bani penfami yo paipa oh nongelam jong keseng kongres utau CLP leader jong keseng kongres ubereru Emily jong kemelim constituency uniru ulangat hakaju keru bani keren klumar gini gisni gi bamenta dang boong balar kalong ya ke VPP ban kersyan ya ke BJP balai kamlong ini ban kersyan ni kiwei hango kata ke VPP ke kersyan ya ke BJP oh kalong ke jingkren lesi ngamtip kikren na ke jing penghat na ke jingmot ke jing perkhat kikren na ke jing tipriu ne kikren namar balaking janor ke jingmot ke jing perkhat ke jengki habangi nglah kren syai baga voice of the people party hapo parliament kanum idan benta kanum join ni kata ke NDA balailam da ke seng BJP bat ngien me snoru bat kata ke India alliance ni ke India bloc bat Denmark kata dalami ke jingken tho unle yu tau MP jong ke VPP marwai hapo parliament stang bun subam saat akendong giang ndrei andau MP jingi ula shim smai kelas dang mi kita ki jingero ban andau MP jingi ulah keren marwai baru Arden kelas ngap ya ke jingkren kebadan nongrim ke jong MP ujungi baru menta ki sedang ban tip syai berpleng the voice of the people party ke dan ya ke nongrim ke scam ke shim ya ke rai da ke jing start ndai da ke jing shang shit ndai da ke jing le klem perkhat ngide tai kumkin nangalam bani shim ya rai ka biang nang ta ka bit ka biang jong ga jila bat nam ta ka jack riu hato kata kampat shalmo yau ta UCLP leader jong ga kongres bau nyo i bangi medan benta bat ka seng BJP na sloban shim ya ka kabuling ba ka ni ka rinsan banong kon nangalam jong ga seng kongres yang baik si ya karai jong upat ba lada karai jong upat ba haga rish shitulok jong ni ri ka bait ke giji ula ai ka sur ka basyai ban alat no ya ka voice of the people party hakikam sinshar thana nado ka MP election MDC election ka banwan MLA election buramsi ya kata karai jong upat ba wak persyang ban penthami lari ban pensutu bakalayu paipa ban mentagi sedang banong kita kiseng kibakwa ban pendu district council no kumno kinele election MDC kaniru kalong ke jingkeli jong uni unong elam kongresi kumno ulah klek baus nem arajar khat khandai ulawan ban kro ban kejor ya bangan yarap lem ya ubun job MDC hausnam arjar khat khandai ngala yarap ula job MDC hausnam arjar khat khandai bat nganut ban ong hagani ka por ka bamenta ladam dei banga ay ka jingkershan onumlong MDC nado ka snam arjar khat khandai baladanga dei breu ba persya ka district council balai ngan letya rap MDC kiwei o ko kipat ba be jama kalong ke namata ka pop ban yalam bakla yo pat ba balai upat ba upai si voice of the people party tandai bakawan ka lerlang thari ayure menta shwa election MP
Kadai nama rupat ba ula bishari ke jingai linti ke jingi. Nado ki snem ki bemensua. Kumno bingila yang scam makatakan nongrem. Kabingila kren hakmat jong upat ba. Upat ba ula juang le ayu marway pin le ayu. Hendai abo upat ba ula i. Bingila don kakinhon kababyang haringkat kita ki kraw perkat ki pro jebing. Ki briu ki babek ke jingmut ke jing perkat ula snore ban ailat no ingi ke boys of the people party ba ngi ngin shinti ya ke jing sinshar bat balairu ngi leksho pat halor ki mat ki basha kita ki ba persyang menyelam bakra yo pat ba ngakwa bakin jubab ya ke jingli kabangan kli ya ke por ka bamenta lagi snow bakata ke district council ka baki ki kren nagapor kana biang bania da ini ke judgment review balai ke melaban yada yaki paiba habagawan ka an ka bakang yaki paiba nong song snong bagin ti mau kin ti siap balai ke melaban yada habagawan ka an ka bakang ban ponding. Hai balai kimla benada habagawan kaan kabakang banti doyang balai biko ban penbi yo papa niyo iya ke jing kabaga jatan riyo kamat kawan ke jing kang ti doyang kawan ke jing kang ponding kawan ke jing kang ti mau ti siap kini diki an jaga sarkar India mdan district council mdan sarkar jila bala benada yo papa Dai namar kita kadang yang don kam ban wat yaki lat jing yada kiban ya dai ni kita ki an jaga sarkar India kibat tak yaka yo ka kot ka jingi kibat tak ikor kom trei ikor kom tak ka jingi kibat tak ikor kom im ka jingi but dai namar kita kadang yang ni don kam yaka taka artikel ka lais pa nyu pui kadai ka an ka ban ya dai ni namar kita kadang ko kipat babi ni ko aba pin sharia yangi bara ga ju ko por ngim ko aba pin sharia matla yangi ni ko aba pin sharia daga ba slotu shai ba kumgin nangalam ni don ye ga jni ga ba kam jnai banya kita ki ba kam nangalam hagane ka jila ga jni nganot banong tempat lang fet banong kin nangalam namar kini ki dai tang kita ge nangalam job election tang ban si job election jalam baklayo pat ba ndala job election pat klempoi bat klemla ban lei nam tau pat ba ngim kwa ban long ka seng ka ban shile tang ye election ni kwa ban long ka ka seng habo pat ba la ai ni ke jingshana bangin dala ban ya da si shayo pat ba ngin dala shabin kin tiu ye ni ka ri ka ka ji lingba ki ki an ki ba klan ko ki pat ba be namaga ka ji gdu ka ba kum ka ne ka long ka ba don kam Banang pen scam susu ya kata ke jingshanya ngiwan ban ai kuplay nomor kata kata au yepi babila kersyani ni baraga juga por banang pen scam ya kata ke jingshanya ka babila ai ni banum dan manu balaban penki ya ke jingmut ke jing perkhat ke jongpi ko ki pat ba be de nomor kata kata au ngismo ba kampat long yangi bangin shisong sokno haki yingi sam ki jingi hendrai ban mi biang menta ban lek ban yasham mi ki pat ba ban pen shai ban pen slotu ban ai men si mi ki pat ba bat banam alat ban dan ki ba pen jingut ya ka jingmut ka jing perkhat ka jong upat ba janor ban ile i ampat judon kom kani ka jinge tuli hapdeng ka janor ka jingi kom mangile i kini ki si ki pementa lingba ka jingi pertai jong boys of the people party ka boys of the people party kalala ban lumlang ya ka janor kinram upnar uboy war umaram lingam bangin yeng bangin snok tilang banwan ra ya kata ka jingla but oh ngida snow hundred kung ginangalam jong boys of the people party habangi pai shikane election MP ka bladap ngila job na ka laipon real tali ki constituency ngila job laipo ar tali ki constituency ko ki pat ba be ladadei bangi don kam ban tau ladadei ka election shika assembly ngilala ban tau sarkar marway ngim don kam shu yano hato phimpa eka bakum kata ka sarkar
Namar kata ada lagi kuat. Ya ke sarkar ke BBB kan yalam marwai bat sinshar marwai. Patriang yin patriang. Ya gini ke Laipu Art League constituency. Yin nang kam tray shitam shushu. Kam banyin job ya ke East Shillong. Ha ke MDC ber ke MLA namar ni syarem tang pras patam ye. Kami dengan job dengan nongpo constituency ni syarem tanggung makatsan spy namadang don kiwei pat ki jatmeri ki bandai naga jatmeri ko jingi ki bedang don ka jing snow artatin ya ka voice of the people party namar ka jing pensno thu bakla jong kiwei pat nrei menta wat makiru kila pai khmat onga snow tanat badin jong MP election kiwei pat ki jatmeri ki ba shong ki ba sa aga ka jila ka jingi ki ba klem kershan ini kiong kala day ka por bangiru ngin pai khmat no sya ka voice of the people party kanang bangin yo isha ya ka sinshar ka khadar ka ba khoi ka ba suba bangila ban sandur banon ra ya ka loi ka ba shngan nang tagi longdin ki mandin ki jonga ki jongpi ngi ki ba don hang ni menta ngi kershan ngi mi ngi ai gakti kaman gakti ka diang om na ka benta bangin mentoy lidi hendrai kata gakti kaman gakti ka diang ka bangi ai kan ai ka loi ka ba shngan nang tagi kon gikti ki jonga ki jongpi ko ki pa ba bi jonga nama kata tong indang ya kut jingmot nginang pentemai ya ka jingkut jingmot ka jongi nginang pentemai ya kata ka jing ya ka bor perkat ka jingi banginang pentemai ya kata ka jing kershan ka jingi nagasni shagasni anum don manom no balaban penki ya ka jingmot ka jing perkat ka jingi hadu baka voice of the people party kanda yo ban kurup yu lakam jong ka sinshar ka khadar lakalong district council lakalong ha ka sarkar jila okay ki kam ki ba phile I kini kisni jayu masmi pertai ka voice of the people party oh ningkong ti ki ken tron ki ken ben ndre onda la job ka BPP saungut ki MLA ki sedang ban kendet benriu onda ka BPP ka mi syahmat ringkat kita ki jing kular ki ba scam ki bangila kular yu pai ba onda ngila ya sa ka po assembly onda ngila mi surok bani ki nam pai ba upai ba ola sedang ban pai khmat la sedang ban shifting kita ki badan ha bor bat ka ki ba kilale mingkong kila shim ka sin jam ban pinjran ni ka election MDC ka bala de ban long how ni upanai fat Game shim la pelong kila aidau badan kamban penbek thamai tegi constituency kumno ban penbek thamai constituency pilai hari ni kisi kamdai nam ta ka bit ka byang jong nong shong shnong ndrai ban pintikina ba manga ubalong EM menta le ni CM menta nganwan phai byang kum MDC hagani election MDC kadai ka jing penbet ka jing penbyang yeli pi game sale hayo pai ba oh klam ni kren bagi pai ba klam ni kren bagi nong shong shnong kila weng ni ki shnong nagawe ki jaka ban ra satai kumbara khun kamyau sipang na ka kamera sipang sawai ka kamera ko ki pai ba lara ya ka mauro se jea mudur mapi kata gale ka jing penbet nam ta ka bit ka byang jo pai ba kidan sibon baca centils la paria tukri tukra di constituency di senang bat bread kat sabalap ndrei kintip bau prahi usa upra tapi bread seno denam dene bread yo pra seno unne be upra ngong iki pai ba jantia ngong wat kuslai larang iwan mangi ka bor ngin penbet thamai biang nam ta ka bit ka biang jo pat ba ndai ban job election kata ka thong ka jingi kom ki nangalam namar ka ta daw ni don company yiki ni ki tak kishin jong ki jing persang ban bat jubor ya ka bor la de teu priu berang don ya kata ka akor priu la de ben le ranpi ka asamai trekam kalakut kitrei la katrei ya kata ka kam bat kasim tulok la kitrei ru ngimyong bat kasim tulok kumnoken habala kut ka samai trekam pidang dot ban sim tulok dei namar kata ka daw kini kita kinong sinshap don bor kita pilih iling ba kilat patai kubor kadai namar ta ingi ki pat ba banlong ki bayat teli
ban semua tu day tangga jingi tri jo barit ubaria uru pat ba harangkat kinangalam kiba dana senda jo pat ba kinangalam kiba smokia yo pat ba kiba snowlam yo pat ba bau pat ba la balat na kata jingi ka bau ni kendo bat ka bau kendo ini gisni kiba mata ko ki pat ba andan da goi pat ka party ka ban mi nang ne smart lat na ga boys of the people party bon kiba yo kendo ini gisni ka Arden ni shania satanga ka boys of the people party laga boys of the people party ka shet ini lakot bat nganrai bangan tangno wadi ka epic ka jangaru banaong yu to orang ba ngiru ka boys of the people party ni shania satanga piu padba laga ma piu padba piu bakla lakot ka jak nriu ba jingi namar kata ka daw habangi snotho kumta mar kaliang tong ina meshet syukor iwei pa ni ladapan kular pila mat ini ngela ya lenti katu kapor syuki kamla ban pentami rei ka thong ka bangibu ka de banwan ra sisa ya kata ka jingkala te sai sin tong ini lekshi ki ingi semgi ngen pentamai ke jimot ki jimperkhat ke ji barangani ka por ngasko kumba ni juan sega jingalang joga boys of the people party ni don penta ban ya perta ban pen scam ya kata ka sharp joga party menta ka jinga perta ka jinga kalong ban pentamai ya ki jimot ki jimperkhat ke ji ban pentamai ya kata ka jimot ka scam ke ji ban pentamai ya kata ka rai rangba ka ji nagasni shagasni bangin pen bakla tingin ko aban kren jurang namar gani kan dai ka jingalang ban pen shai pat ba giwei pagimat mereka dai tang ka jing yalang banon ai kublai bat kani kalong tang ka dak naman ngimla ban kublai wei pai wei ngimla ban rung sagawei pagoi kesnong ni lumlang agani ka jaka preng kalong kum ka dak mangida kerpat long mapi ki banira ban pen snolam ni ki parasnong ki parathau bagi nangalam juga boys of the people party kilawan ai kublai om tangi ki nonggasan mria parok ki pat ba bat nga weru agani ka por ka bamata yagi to ki bampat yedon banta haga jing khot shaga jingatli jonga jatmriu ali ken banta wan kat bangi ni khot sha ka jingatli jonga jatmriu ni tingim khot sha ka jingatli jongi san perthai seng san perthai lani ki polkal party namar ka jingatli jongi seng san perthai lani ki polkal party ka dei tamban job election mereka jingatli jonga jatmriu kalong bania ta ya ka lawai ka jongi kon kiti ki jonga ki jongi ni khot namar ka tagarau sha ka jingatli jonga jatmriu ni la stang baka jinga limti keji kala I sisa bangila yo bangila pai sika taka thong jonga jingjop ngidang don kam ban pen snothu susu ya gitu ki bidang don kam ban pen snothu ba ali menta ya ngin wan sika jingatli jonga jabri tengani ka por ka menta kumga dak jong ka jing pentamai ya ka jingmot ki jipathat ka jing kut jingmot ka jing ngai ya wer bi baro ki bidan sigitu ki jaga ki basong phini yenglang wanlang ne khmat tongi ne pertabyang sajisien bangi ki nangalam joga boys of the people party ni yang ni wanlang ne khmat ngin pertabyang ya ka sharp jong ka party kaban wan ra kaban pinthim ya ka ta ka jingkot jingmot ka bathamai banang ne shakmat onam dan mono balaban pinthi ya ka jingmot ka jipragat ka jungi ngilas kem treng bak ini pentamai naga sni shaga sni naga por shaga por namar kata kajing skem jingmot kajingi namar kata ka rai rang ba kajingi kanlong ka jing permen kanlong ka jing syan ya ki long dien ki mandin kita ki yang shateru largi kwa bene dan bentah ka jing teli jong ka chanriu ali shane shakmat tong ini dan ringkat batni kong ka boys of the people party ni dan kam bana baga jatmriu kanlong ka baitli ni dan kam tang ban syetli kala biang kam dan kam ini bangile dikiwei patikam tang ka syetli kala biang bangin ong yekiwei baga jatmriu jingi menta kala yetli ka jatmriu ka pi ong ka bam jula ban yetli unrai menta kala yetli pak sajisien hapok lama jong ka boys of the people party bangwan ra ye ka jingkala hangan negeri ka ba ka jingi kan mau la dingi wan ra ye ka jingkala hangan negeri ka jingi la dingi kentiu ye ka yok ka kot hangan negeri ka ba ka jingi la dingi wan ra ye ka shong suk ka shong snan om day tangin nomor shan jaga boys of the people party ke ba yok jimatoy mereka jat benriwi baro kan yok jimatoy namar kata kadau na kerpat kamlang ka ba bangin supek kai ye ka jingele
Wat long tang kinong pekai ya ke jinga kon ke bangi kon. Nar ngi kon wat ya piru ki ba shu pekai yang. Nar ta tong ini don bentarang. Hari ke jinga ya ke jingi. Kasak setang kakto kanis nem. Bangi le kon ya ke election amli hari ke jila ke jingi. Balada barok mentangi scam ke jingi. Balada kawan ke jingla. How do you snem ubangi le bane kon ya ke MLA election. Kajing kerman, kajing tingen, kamlong tangi ke nong kerjaan, jaga voice of the people party. Mereka nong nagam taka jat menri hi borok kuwe. Yang ini kapon ini pertalang bani, ki nongram jaga party ini perta, ya ke sharp ke jaga party, kumga dak bagi pentamai kata ke jingkut jingkut. Ni pentamai kata ke jingkular ke jini, bagi ni yang scam bagi nongram jaga voice of the people party. Bagi ni pentamai ke jingkular ke jini, bagi ni yang scam. Nagam taju pigi pat ba ngen phairu show play hagi jingdoi hagi ying sem ngene dwai mar kaliang amdan ka bamla hakmat uplay kombo MPG ula kren kapok parlimen laring ila play nga kerten nga show play hakmat kibriu uplay on the pendon burom yangi kom ga chat briu uplay on pendon burom yaga chat briu ga jingi bau MPG haga puthe India onga so sarong bamanta barok manta ki wat yaga voice of the people party nadu na South India nadu na Shinisha Northeast but the way ki chuam ta ki kwapan tip ya katakan nongrim jaga voice of the people party kubai shimon ko ki patba nong tershan jaga voice of the people party kubai shimon ko ki kamri hajar kendai spa prapoi nangne namairang arpu sanajar san spa kendai pus sang namo tharashan pilara ido buram jaga mairang pilara ido buram jaga mau tharashan pilara ido buram jaga jadriu hapdeng ka partai India kabaya bantet kini kibriu kilong kibas tatam hagari India namar kiwei hagi jela hagari India banjak election how ada the pisa